megalayapost.news. And now you are saying that you don't know, because what's the use of talking to you then? Actually, what happens today? Somebody comes. He is working for 3 months. He has been 3 months here. People come and go. Daki hajar mud kinung trei barjala ki bamdon lebor lesen ki batrei bela haki karkhana bat ki dukan beper ki badon hak laimer bernihat klasya beno haki dukot bat kinong ilam ka FK JGP bernihat circle ki balalej ban khanra lebor lesen napang ya baro kinung trei barjala hak tik thain ya ketika kam ban lej khanra lebor lesen ya kinong trei barjala hak laimer bernihat ilam da usamla ki borlang suting presiden ka FK JGP bernihat circle usamla artisan konstin bat lasen lang daki dukot ketika circle bat kinong ilam ka FK JGP not kasil sring habakran siklat pathai kubor kinong ilam ka FKJP bernihat circle ki bagan thob yo samla kit borang shooting bat usamla artisan hongstin kilong kadau bala pelong ye kaseng bakin pelong ye kete jing lek ra lever lesen hakikar khana bat ki dukan beper ki badon hakhalai mer bernihat kade hadin bakilio jing tip halor ke jing don ki breu ki banabar ki bala persang ban sukli sya kite ki jaka daga bale kum ginong bala bat ka belong ru ke jing ma na ke jing kan ra mender ka sarkar asam ya कितो की बावन शोंग बे आइन हा के जला असम इलू का आईडी का है आप लिखिए यहाँ में काम कर रहे हैं बिना आईडी से ऐसा होगा क्या काश में कुछ होगा यहाँ में अपडेट चलेगा हाँ कुछ करके जगह यहाँ में अपडेट चलेगा आईडी नहीं कोई प्रूफ नहीं यहाँ में कल तक तो हम बोलते ये नहीं चलेगा यहाँ में कितना साल का 15 ना क्या नाम है आपका? विश्वनाथ। अच्छा से बोले कितना दिन काम किया इधर में? 2 साल 2 महीने। कौन लेके आया आपको इधर में? कौन लेके आया आपको? मालिक कौन है आपका मालिक? है ठेकेदार। किस नाम से ठेकेदार? अब ये एक्सप्लेनेशन देने पड़ेगा। ठेकेदार है ना उसका ठेकेदार बोलिए नहीं आप कौन है इधर में? आप कौन है इधर में? हम सुपरवाइजर हाँ सुपर सुपरवाइजर तो ये लड़का को किस काम में हम नहीं रखा है उसका ठेकेदार है अच्छा आप क्या नहीं मालूम नहीं क्या ठेकेदार रखा है आप सुपरवाइजर आपका नाम क्या है? उत्पल दत्त। हाँ तो क्या बच्चा को काम कर रहा था इधर में? नहीं रखा है तो अब सुपरवाइजर है तो दिखाई रखा है तो ठेकेदार बाबू ठेकेदार रखने से फिर भी ना आप तो आपका जिम्मेदारी है ना हाँ ningkong ngan sngo ban ai khuble ya kitu ki paranong song snong jongi ki bala ai ka jingtip sengi ba ha kitu ki dong ki thain ki bangi ngilek ban lek kendra ya kitu ki labor lesson ban kendang ya kita ki bagi don kita ki powir ki bawan ban su ha kata ka bentar banong ban tre ban bela ka ek ba pelong ngi kum ka seng ban hadin bangi la pen mi ya kitu ka statement man hakane bangi ong ba ngi kum ka seng minam ailat ya ki powir hakano no ka benta la ka ong ban songwai ne wan bela hakane ka dong ka thain ko jingi tingi kum ka seng na kalyang jong ka bonhet circle hajinga daron ka leng bat ki noilam jong ka not kasil district ban senerang bat ni ban ya sim ya kane ka benta kane ka sngi ba menta ban kendang ya kine ki factory bat tingkat ni ka ni ka jaga ban kendang ya kita ki labor ki badan batre bakta amti te bat sisa ngilap ya kata ka jingsa baki don sisa ka tu katne ki labor ki bamdan ki kot kisla ki babyang baki de skude ki poiwer bat kumjur ki don ki katu katne ki factory ke bangilap bangi semba ki pentre ki khnaro kumlaban di presiden bangilap ni semba ki katu katne ki factory ki pentre da ki khna ki patde ka karta bantre te nakaliang ka jonga kantu pat kumju langi baro kaseng gentu ya ke department ke bedipet ya gitu bagian sobha ban simkia marba katu kan long kum ka jingli right ya ka hok jinglong breu man breu jong kitu khna badang de ka benta ka jong u ban pule puthi ban 4 ikop ka karta jong u ban wan ban tre hakino ki no ki benta factory la kino no jing tre bela ting stu ba kum ka kandon jong ka an kandon ba kin patsa marki hap kata ka child labor act tingi kerpat nakaliang ka jongi kum ka seng bagi banjur ya ka sorka ya ka department ka dipet ban simkia ba ya kan ka benta kenang ba lasal si ekonomi kano ka kajing bam sungut tenat ne kata kajing susi ba ka kajing long tenat tu ka benta ka tu badang don ka kerta ban pule puthi ka dang le jungu te na kaliang ka jongi bat kunjur ni bu ka jikarpat na kaliang ka labor department ba kinsu ba ban simkia ha bede ba kane ka benta kane ka bisa dengan kerana ka jisa kamde ka benta ka jongi kum ki seng balang kade ka benta ka sorkar ba kade ka benta jong ka department ban pet kia ban pet perman ya kini ki labor ki barung hakino kino ki benta haki factory ne hakino kino ki benta ki
kino kerja terikam om di factory kino ki benta lah kade ka dukan lani ha dukan sa ni ha ka kino ki benta tengi kerpat ya kalian ke departmen bangin sobha pan simkia baku mengila yukeran marbor bangi kene kade kejela ka i ya ka jongi nim kwa ba kita ki poiwir ki poye ban kini ke pelanja jong paradok persnam ke jongi tengi kerpat nak kalian ke departmen bersobha pan simkia ba ban pet parman ba kamtama bangila ya ke ke ba nakaliang ke Sarkar Asam la kendang napang ya kini ki poiwir ha ke po ke jela ke jungi tengi kerman ngi ngidon kata ke snuting bagi sunso bam song sengan marngi ba ka jing le jong ke Sarkar Asam kum tu kini ki we ki poi ki ba sabe nanti kinwan kata ke benta banwan tangkum kinong treswa kinong tre bela kinom randin kinom riet namar pitip tang begini yo bandri tengen keno ke kamru kin tre be kini kaliang ke jungi ki kerpat ya ka departmen ke dipet ya ka labor departmen sngobha ban simkhia ya kane bat ngir kum kaseng nginam randin tapi don kam hakono ke bentar ngine don rengkat lang bat pi ka departmen bangini senran lang bat pi lada pi kwa ban lang mar ngi kwa ya ka song suk song sngan dong snong katha ko jongi ngi kwa baki pateng ke jongi kinom ya sa yurot hakinong wei pat hakni ka rela bari ya ka jongi dengan kerpat sai sin biang kene kalong ka cepat na kalian ka jongi kum ginong sengla king subha ban lang ban rengkat lang bangi tapi iya kan ono ke benta sunga ban petip sengi ni kum gina galam dang sing balang minum randin minuan baik da kami sim ke kulut namar ni sucu bakane ka di ke benta ke jongi kum dipai nang song snong bagi simkia bagi minum sa wan telep lagi di poyer tengah kerpat nak gileng jongi nang song snong jongi baro kum bangalaong di tayo di balalet nalu ki nakaliang ka bangala kerpat di bambar snong ya kiseng sama snong kiseng long kami bang subha ban simkia tapi dia kena kebentar baki kinong power kinong man sa telep minum telep ban telep ya kena kari ke jongi nang baki kun di pateng ke jongi kin song suk song sengan nak kalian ke jongi kum kaseng FPGP North District Barangkat haka jing ngorka lang ka Benya Circle akan digas ngim tang lewa ban yaj ban kendra ya kini ki power ne kini ki labor batre se kini ki karkhana ni ki factory fer adin bangilai ya katuka kubor hak social media nak na Asam kaba kila flight ba nakaliang ka Asam ka government Sarkar Asam kala background lot gitu ki pewir ki basyong ha ki benta ki kendong ki bam dei ka jaga puta ka jungki te nakaliang jungki kaseng ban sengan kum kene ka jaka ka jungi nomor bang ngitip makane ka area Bornihat ka di ka area ka wadon hapring jong ka border ka bangin haban ya pet ngorba nakaliang ka jungi te kumba ngitip ba ka cek geru kadon hang ne habori te sakin ki bentai sedurang ba segi bentai sepo amdan tena kali jungi kum kinong pet perman jong kaseng bang pet ni ki area kedong kithan ni don apeng jong gajing sir jong kan gajing poi jong ki poiwir banwan ban walak ban wan ban bela ne ban wan ban ri yala de te ngin kileng kaseng ha ka jing dorgalang nadu i general secretary atau bat kumjuru ki noilam ki gilam ki post verkan kaliang kum benanglam Ibu distrik yang kanot kasihil berkumjuru jenokar lang ka Benya Sarking lasim senjam ngilayo ban kendra ya sibun ba ngilayo ban led ban wat sibun ba lap sibun ba kita kinong tray ba degi ba bomdon ikut islah hapdeng jog gitu ki karkhana itu ki factory tene kaliang juga sang ngilalap bangilala ngilade beru ya ki la poi saka hajangut itu kinong tray ki bomdon ikut islah jog ki kumjuru ha ka tu benta ka bangila siam bangila bro ya idon ki factory ki bapentre ya ki kena ki bapo ka tinne suru kumur kena ki bapo ka pasnem tene kaleng jungi ka sengro ngila sim bat ngila be ya ki sendon baginom pentre su ya ki tu ki kena ki ba padai ya ka penta jugi bagin sim mari bikin tre ha ki tu ki factory bat kumjuru ha kaleng nakaling jungi kum kaseng nibu ka jengkeli sai ka kanok pi kanok mi sai ka government sai ka diskonsil ban pej ya kini ki factory ki babu ikini kinong tray ki bam ngimi thu ithau ki bomdon kat kaslak babiang ron rai nakaling jungi ibu ka jengkeli te nakaliang jonga nga nginom randin ya kane ka jengmut ka jungi nginang smart nginang yacu nginang leping ngorsu nomor kane ka benta ya ban pet ngi perhat jai ngi kum nginang lamba kamat be ha ban sim ya kane ka benta ngi ha ban leit biang nginam hun bangen cu tang isin rai nginang leit biang nginang leit ban wat biang ya ki yo dang don kita ki pawir ki bedang don ki bawan sa on ri hakane ka dong ka thang ka jungi Meghalaya Post.news